Hakajing yakun semi-final kaban ningkong juga lempung yelekai kenjat bol bala penyai daka Little Star Academy nong ba benter kabala penlong hni kasi ka arphu sau tarik ubnai jemang arhajar arphulai kabala long hapren ka kunhun kabala mi khmat ya ka jela shaka Santosh Trophy ka Meghalaya team 11 persha ya ka PFR Football Academy hapo madan dom maulum pendeng umyong mairang joka Eastern West Khasi Hills District hakani ka sngi kajing khun hapeng kini ki artri ki kun hon ka long shisha ka ba itanat banya pet hapo madan harangkat kajing wan kershan lang de ki pal ba na kani ka than kini ki artri ki kun hon ki long ki ba khan bor ha kajing le kai hapo madan ba tat hadu ba kut no ja kajing le kai kini ki kun hon ki la yo ban thap mar lightly ki goal bat kala kut no ha ka ba ya khat kumta na kalyang jing na penyat ki la penlong no da kajing shoot penalty ban yo ya ka kun hon ka ba job but day hakani ka jinga shoot penalty baka PFR Football Academy kala laban penlim no eka Meghalaya team cutway da san la saw goal Lagay. The final and long run at Nai Ring.